Kalong kabangila ban Shem naga gospel ka jong Lukas. Kalong kabakhat lai ka dokot kaban riu hadu kabakhandai. Kabakren syapang udieng dembur bam seiso. Tungin siya askor ayu ka ketien ka jong ublay. Kayat hu yangi hagani kapor. Ula keren ya gani kaparshi. Wei ubriu ula don udieng dembur ya ubula thonga kabariso jong u. Bat ulawan wat so hau. Ti Shem ai. Ti ula ong ya unong sumar beriso. Hakmi kini laisnem. Ngawan wat so hau ni udieng dembur. Tengam Shem satya. Toket no ya u. Balay ba upenle no ru ya ka kendo. Udayat hu ti ula ong hau kotrai. Tu i ya u sahaga ni kasnem ru. Tat anda nganti saudong ya u. Bat bangan aisbo ru. Lada un seiso tibha. Relem kumta mensakhet no ya u. Kaphang pedeng kabangiyo nagani kaparshi. Kalong satang kani kasnem. Lada pen ngam jeliu bat puson bahaya gani kabenta kabagani kaparshi kayathu yangi. Pen Shem bakini ki kentin kilalong ki kentin ki bas ngau si tam. Kilalong ru ki kentin ki bas ngau su jer. Kilalong ki kentin ki ba penpar nyang kriat. Om tang ya gitu ki pohor jo ki Israel. Handrai hadu kini kisngi ki ba menta. Namar ba unong sumar uong. Satang kanigasnem. Kabamot ba satang kanigasnem. Uta ubangek unyo ya kalat. Bantenju yit ya ledi. Kabak kumno kajing yadei kajong u bat unong tau. Bat kumno ula pensan ya ledi kajing shisha. Bat hagata kajing ngek kaba udon. Upol namar kata ar koren like kat laisan uong yigini kikentien. Ya ledi tu yet pi lapi long ni em hagajing ngek. Ka Bible kayat hu yang i. Bayai kini ki kentien lakren da unong sumar briso ban panpor ban panbor na lau kenrat lani na utrai jong ka briso ban ong ailak satang kanigasnem. Ulukas kumunong bu jingtho uyathu bagane gadiga jingja kabau Jisu ukren ban hikai ya kibriu hagadur jong ka parshi. Ki parshi ki bau Jisu ukren kimut ban keren siat. Ni keren penmong, la ni keren dat yano. Henry ki day ki parshi, ban hikai, ban tei, ban ru, ban yalam ya ki briu, shaki ki jing shisha, ki badon jingmut. Hakapor ka jong Jisu, kaniga parshi, lakan kam ya day bahabat ka jat ban riu jiu. Handrai lada pingam kam jeliu kani ka parshi kaya deiru naga bendaga juk jongi namar baka don haka ya ka kubor jong ka jing shisha ka ba deipor namar ka kren ya ka daga jing seiso haka jing em ka ba kenja kristan ka kren ya ka jing seiso haka daga jing ngej ka ba ngilangej ka kren ya ka daga jing seiso haka daga jing long kristan ka jongi namangilangej ban ngilajid, ban bud, yau Jisu. Tada pin kan mau yo anes kalong kabasan kadukot kabasan, kalong kabakhatsan kadukot kabasan. Ukran ni kini kikintin. Uong mga, ong Jisu, ngalong uding sowan. Mapi kitanat, uta ubayay ni hanga, bat mga hau, uta usayso shibut. Kiparlok kiba iet kijonga la pin pet yaga nega parshi don armut kibriu kiba don hangni ubaneng kong udah utrai jong kata kabriso utrai ubalada penlut shibun yaga spa kapau yaga jing don jing em ban thiet yaga briso bat bantung ya uding dembur nang ta ubaar pat udah unong sumar jongka ubalada bu kerpang ubla siu dagador unhaban treisitom unhaban da sumar bha ban penhe pensan yauni uding kumtangi yo ilang bagani ka parshi bau nong sumar unhab thelut yaga jingid unhab thelut yaga bor unhab thelut yaga por bau unhaban don hasenda man lagi por
Henrekat kan iga jing sumar kaba pala kalong balai snem ula sumar ya uni uding dembur henre uni uding dembur sempen miso kom ta utrai juga briso abawan pech juga briso nama udah utrai ubala penlut shibun kaspa kapho bantung ya uding so ngaperkat hala dia ula let syau tau nong sumar le si ula halai tau nong sumar ula mai tau nong sumar ula keren ni kentin ki bakam ya nong sumar wong ko nong sumar balai medang pensa ya usi hadu menta balai uni uding upen leno ya ka kendau ket no ya namar ba simpen miso kiparlok kiba iye ki jonga banket ya uding dembur hadin baladap ban sumar kede ke jingle ka bahap banda perkhat sani namar ba uding dembur la umi shibun hanrai ban rap kerpang ya ude uding ubadon ya gador haga ktien ka jong ublay uding dembur ulong uway pat uding ubaki nong tho habaki batai kiwan ra ya kata ka jingshai ba ulong uding ubadon ya kadak udon ya ka syap ba udon ru ya ki jing batai ki babunjat ulong uding ubadon ya ka dor ong uhabakuk lai khat nyo balada uding dembur umpu sentiu kan mau bagan nem sniu kan ja ulong uding ubadon ya ka dor namar deitang ki barius pa ki bala ban rep ya namar hap trei sitam bun snem haban sumar yau ban nei na kata-kata bagi kita proverb arpunyo kat pra kaong bauta uba sumar yau ding dembur un abam na kiso jong nama ulong uding omtang ba ulong uding uban batay ya ga jinglong jong ga swing beneng ya ga por ba ya ga jing im jong gibril henre ude uding ru ubalong ka jing kerku ya gitu ki ba rap ya namar shipau teli ki benai yai pen mi so lenter ba ulong uding ubahabas sumar bah dei ma ubaya rap daladi ya ladi kisla ki ba rem ki hab no bat kisla ki ba thamai gimiban lada pinpet ya gani ka parsi baro ko we ngakwa ban ring ya ga jingmut jong pi para banget ya ki kattu kan ni ki daw balei u jisu ukren ya gani ka parsi kaban ningkong ukren ya gani ka parsi ban ring dur ya ga jat ban riu jiu kom ga jat ban riu ka ba kodor ka bam da ya pher na uding dembur kadon ya gajaka kababiang na malas sumar lapan he pensan bat lakar khu ya ka da ublay haga kita penengkong kisim kalong kabasaw kadkhot kabaar pusan mika kalong kabasaw kadkhot kabasaw sekaria kalong kabalay kadkhot kabashipo kaong bauta ubasyong ri tingen na uding dembur onyo ya ga jingsuk bat ga jingroy kan long hangta ngiken mau bu Adam bat kaim hadin bagila lepop aga keper eden ong ginong tho bagila shim lagi slading na uding dembur bat kila da ya ladi banya ban lat na ka le ran bat ja buram hadin bagila pedri na ublay Jisu abu keren ya kan ka parsi ringdor ya ka jaj ben riu ka balada sumar kerpang da ublay para belok kiba iik ki jonga bagi para bagi baro don shibun ki hima haga testament ka berem kiba pet bishni ya ki jingkerku kiba ublay uthe ya ga jaj ben riu Israel nakwa ban ai pi kanuksa kaba ningkong iway siem arpo iway kaya thu ingi sipang tau ben hadat usiem persya ubalum lai pu armut kisiem ban yang ya le persya ya ki Israel namar ba umla sya ban pek igi jingkerku ki bano siliang ha Israel kalau ga jaj ben riu kaba ublay ulakerku gerbang nang ta kabaar kabau Jisu abu kren upen iya kadaw ban pen i bakom gajat ban riu kas ngau sarong bagalong gajat ban riu kabala jit kerpang daw blay kas ngau sarong bagalong gajat ban riu kabakam hasuaya baro ban tip syapang ublay uba em bad uba shisha
บัดหาดูกระปอร์กะจงเยซูคริสต์กันยามจิวกะยังระสองบาki jiu kem khuslai kem salia lada kin yap namar kan yam bat ka jat ben riu na ba bagi ngau thu bet ba uble udon bat ki u doctor Julius Soyen ka we ni kin dong tho uang ba kum ka jat ben riu uble ulang ukan rat jongka usumar kerpang bat ki yo ka kabu bat kalat ka ba biang tang namar la kan kiu kerpang ya ki da uble Rei kim tip pat ba ublay kumutray jongka. Unsakhet no yaka. Lada uso ubaka panmi. Long ubabang. Bat pensngaw bha ya ublay. Unsakhet no yaka. Lada kinang tang ban mani. Yaki hukum jongkan yam. Rei kim don pat. Yaka jinglong kaba shisha. Kaba bek kaba hok bat kaba renti. Kat kaniga burom kabakiyo. Kat kaniga nam kabakiyo. Kat kaniga jinglong kabakiyo. Utray ubadon yagabor. Onle kat bamon. Namar kajaka jong u. Kakapir jong u. Kiding kisit. Bagi jingdon jing embaro. Kidey ki jong u. Onle kat bamon. Bad onom don balak ban kang yagata. Kawai pat. Kadaw ka ba Jisu panigalong. Bagajing sedang jong gajing jenjar. Kabalaja ha Israel. Kami om namar gajing le jubor jong upilat. Ni gajing bakla jong kihi. Bakimat iki jing jenjar. Lada penpek hagi ni gini khot ke bakam syakmat. Henry kadaw baro kadei. Namar ka pop jong kihi. Michael Wilcox si sian uong. Bakam judon gajing mi tedem klem gading. Kum taru kanom don kajing jenjar klem ka pop. Ka Bible ka ong ka pop jong pi kan lap ya pi. Ki jing tenju ki ba ublay uwan ra ki ki jing tenju ombaro ki ban lam syaga jing prang ka jing ej henry don ki ban lam syaga jing kala ka ba mod. Haton ket no ya ga jaj ben riu ka ba pen kerpang. Hadon ket no yau ding jambor ubam seiso. Hadon ket no ya kita ke belajin banbud ya ublay. Hadon ket no ya gani ka pateng ban riu ka ba menta. Ketin ka jong ublay ka ho ka ong hoon. Bat ngadon kat tu ka ni kinuksa. Ban ya thu happy. Ka benta ka maningkong. Ka bangin syam na ka kitab maningkong kisiem. Kalau kaba arpu hadu kaba lai pusan kaba yathu syapang usiem ahap ula longteng usiem ubakongo ya ublay henry namar bagajing ya kle bagajing penyesok ya ladi bagi way pat ki jat blay ula klet ya ublay uba em bad uba shisha uyai pendom bad uyai lek kai bad ki prophet ki jang ublay kumu Elijah u Obadiah bad Mikaya kapor kapoy poko musim umat ya kajing syakhet no namar ba seiso ka Bible ka yathu yang i ka e kita kajing syakhet ka jong u ka Bible ka yathu yang i bau ahab ulayeng banyale persya iki Syria Bada kata kajing yale ladon balakan tu ya wahab ban ongko ahab naile yale thma namar men sayap teha katama Wahab uang kumno melele ngan riam per yaladi ngan riam kum uriu pat ba ban ngan tur syaga jingele ban itu ya nga ka Bible ka yathu yang ibu ya kendu ya ka jingkut ka basir kai na maladon uwe usipai Syria ubasiat kulmar ya uknam baru tau khnam ulangam lagi benta jonga syadam bad usie mahab ulayap haju kanuksa ka baar Kabau blay on ket no, lala ubriu seiso, san hagadaga jinglong bansim. Kada u prophet Hananaya, naga kitab u Jeremiah kalau nong kaba arpu pra, kada khot kaba khan riu. Une u prophet, ude u blay trailang bad u Jeremiah,
Han reu long u prophet u bakam sngau tenat banio pediang ya kajing sngau tenat na Gibril baru long u prophet u baju supen sngau tenat tang ya Gibril u kelet ya ka nongrem u kelet ya ka renyeng ka baudan Habau prophet Jeremiah ulaya thu lupai ka judgment riu beruangko ka judgment riu pansasya ring merau nyau pos nem Babilon namar ka pop jong pha uhananaya pat uang hooi pansasya ring merau henreim dei nyau pos nem pansasya ring merau tang ars nem ka kubor ka bu play u ayu prophet Hananaya kalong ngan pha no yame na ka kendo hagani ka snem men yam Badu prophet Hananaya hiulayap hakatagas nem hau benai ubanyo. Kanu kusa ka balay hatun ket no. Wadi kita ki banget ki bakam yele di bagilong ki Kristan. Ka kitab ki kam ki apostol kal no ka basan ka khot ka baningkong hadu ka bakhatway kaya thu ye ki reuniam ki bayap namar ka jing bam saiso. Ka jing em jong Ananias bat ka Safira. Kipara bangyat kiparlok kibai kisung abaro habapet ya kaniga parsi ka khotru yangi bangyen puson basatang kaniga snem ngen yoi yaladi parlok kibai baro pitip baga jingkut kala banwan yanu pitip baga jingkut kanja yanu reyano namar baga jing em jong pi kasyong hagakti ka jong oblay Ngemla ban kam teraya ka. Namar bagay ka jing im kabala syuay kaliang daw play. Lagalong ka balengkot, lagalong ka bam tikna, kalong ru ka jing im kaban sya panlengkot jubor. Namagasyong hau teray juga briso ubalong ublay. Ubapet ba ubapaniyat ya ka. Dahil nagkatagadaw ba David agasam kabalay po kanday kadukot kabasaw uwang ko teray. Topen syampang yang kamot hikai yang bahabang anget ya me kai ka bentah ka bangadeban pendep tu hikai ru ya kabakot jongki sngi ki jonga ki para banget pa it balay ublay kwa bagin yo sngaw gani ka kubor na perkhat haladi ka daw ba ublay kwa bagin yo sngaw kalong ba ublay kwa ru yangi bagin yo i ki lai tiliki ya Jong ka jing trekam ka jong oblay. Kaya ka baningkong kaya jong ukpa. Habakran ya kaya ka jong ukpa. Ngin yo i, ya ka jing it. Ngin yo i, ya ka jing ket kle. Ngin yo i, ya ka jing long bakaloy. Ban isnay, ban map ka jong oblay. Jeremiah lai puway kenday. Kaong kenwan siya nga di ki umat. Bada ka jing kerpat ngan yalam ya ki. Isayan riu pulai kan riu klem artatien melong ukpa jongi. But Hosea kat way habau bleu keren ban pen iya ka jingket kli uang man ba u Israel udang kena hangta ngala it ya u ban ngala khot ya u kum ukon na Egypt. But Isaiah saw pusaw arpusaw don manu bat nga ang oblay. Kabaar ka bangin yo iya kaya ka jang ukon. Ban yo iya kaya ka badap na ka jing isnay. Kaya ka badap na ka jing sosnay. Bat kaya bangin yo iya ukon. Kumunong panksan ya unong pop. Ulawan knang ban siya sitom. Ban IT yala ka jong ka jingim. Yones lai katan riyo ka ang nabaw blay ulait. Kata ya ka pertay. Kat bulay tino yala ukon. Balakhamar way. Ujisu aga mission ka jong habuwan siya ka partay upan iya ka jing trekam ka jong oblay bauta ubayo iyaw kon uyo iyaw ka pa banyo iro baga mission jong ukalong baudan ya ka por wat halor ka jing yap iway Timothy Arsan kabas ngaw iya siya pang ka mission ka jong ujisu kalong baulong unong penyesuk hapadang ublay bat ka jing long pop kajong ubriyo. Kaya kabalay, kabaublay kwa bangin yo i, kaya kajong umansim akot. Ong kaktin kajong ublay, kaya kabadyang hun jong utray, bat kaya jong kajing ayay. Kaya ka mission jong umansim akot. Yones katsaw kan riyo, ulong unong pentingin.
Kam ke apostoli wei pra ulong unong aibor Ephesus sao lai po ulong kasyap Yohanes khat riu khat lai ulong umen sim ka jing shisha uban yalam sya ka jing shisha. But halor kini kiya ublay ukwa bangin yo ya unong sumar briso. Halor kini kiya ublay lang baga nega parsi ukwa baga jaj ben riu kan yo batip baudon unong sumar. Ubayasad lambat ki kentin ki badan jingkit kli kenrat ailat satang kanigisnem. Ailat bangan dati saudong, ailat bangan ayom, ailat bangan aisbo. Namalada seiso ti ngan le kadba pi hukum. Uway ni ginong to uwang hapapet, yaga ni ka parsi jang uding dembor. Seiso, kadega parsi kabakran yaga jing maham, mat kabakot siya ka jing kala kabamot. Para manget ba iye junga halor kini ki jing shisha. Kari Bible kadega jing tray kabapla ka jang ublay. Ban pen ban tau tamay ya Gibril. Kari Bible kadega jing Yeshem kabapla badublay. Kadeiru kajing Yeshem baublay uhyar ban pen kenyo ya kaparthay. Namar kata para manget ngidon kam ya kari Bible sa sisian pat. Kenang bangin yo iya ka bor ublay badon bor baro. Baha pedang kipor kiba bat kiba sitam kat ni. Ngin yo mat iya ka jing trey kiba pala jong kari Bible. Unong sumar beriso uang satang kanigasnem. Satang kanigasnem bangin sngow to iya ka jing aday kabakan jaman sim ka jong i. Satang kanigasnem bangin tip langidon ni ya kata ka jing kabaya daydor barga gospel ka jong Chris para manget kari Bible kanja shisha lada ka baningkong kadon ka jing trang ban kala ka bamon iway Samuel nyaw aradu saw ka kren ni kantin ko lada pi don kam lada pi mat lada pi kwa don kam ban mat ya kari Bible paino nagapop siya ublay nagajing kalaba mod kabasisha way unong to sisian uong kajing kalaba mod klem da no nagajing kot jing mod kabaskem ban pai din shu kan long kombate daw dagar iya kata kajing kabarem ban no ya ka handre ban pai siya kajing kabatmay kajing terang ban kelaba mod shisha kadega jing terang ban IT yaladi ban bread yaladi ban eno ya kabarem baro ban ailat bau blay un aisbo dakasbo kabatamay unti saudong bangyen san hagataga jingem dagataga ri Bible kabashisha kanyo jaga kari Bible kabashisha kawanru dagajing IT lot yaladi kajing IT lot kadagajing penkre iki donot banyo snow ba mensiam bakut ukren bad ukta ru yangi ural waldo immersion hagakot jong usisian wong ban IT lot yaladi kamon ban no ya kiblay tau kibadon hangi handre ban IT tamay yaladi kari Bible kabashisha kawan lada ubriu usngaw tu yaladi ba ulong unong po handre un IT tamay yaladi kabalay kari Bible kawan lada kajing mut bat kajing kut jing mut kalong kabaskem para manget ublay ukhot yangi banyad haga jinget bat ban kamru yaga jingjob haga kerteng jongu para manget na pikwa banyo iba ublay un pen kalador yaki yeng jongpi yaga snong jongpi yaga ri baga jaj ben reo pediang yaga ri Bible daga jingkot jingmot kabaskem
para banget kiparlok kiba iye chunga paro lada pikwa begini kijing bangiya kendu menta kinja kindu kendam bat ban yoi bau blei jongi ukam krau ban ya ki ai baro dem khosiu ban wa de ka bor na u lada pikwa ban pen ba pilong ki ba seiso shisha haga jing long jing krista pen red yela de bat ong atrai pha revival I can sedang shuwana nga para manget lada pikwa ban yo lan na kijing shepting jong kijing pang ki ba harukom shong ban duai ban ong atrai nga pen red yela de akhmat jong ma para manget lada pikwa ban yo bau ble un pen kenyu ya ga perthei namarulong ubakra wa yau mentahi para manget menta kaya kabadiang hun menta kaya kajing ong ar koren riwa para manget lada pikwa banyo ki kamba ublay bakenja kani kadegapor dai nagata kadaw bu uluka saw khat kandai wong pen bena ya ka snem kabadiang hun kajong utray ka revival para manget kaja ka revival kayo jaka ka revival ka pani ya ka jing tray ka banon bor ka jo mensim jo blay lalaki banget kis ngau thu ban pen red ya ladi hau para banget unong sumar briso wong satang kanigasnem satang kanigasnem bangin ngau thu daga ba jeliu ya ga jinga dei ka jung shimet padoble satang kanigasnem bangin ngau thu kadno ngila seiso satang kanigasnem bangin ngau thu langi don ne ya ga revival hakaching im jongi satang kanigasnem bangin ngau thu ngidon kam ne bau mensim ublay unti saudong un ai sbo yangi satang kanigasnem bangin yoi ya gaji yadai ka basimat ka jogi bad ublay na markata un yarap yangi para mapisyong haki yeng jong pi tungin niya duway lang bat nga lang bagani kapur ngin duway da ka bangi penrit yaladi ngin duwai daga bangi ngi penhapo yaladi ngin duwai daga bangi ai tilot yaladi ngin duwai daga bangi terang shisha ya kabor bari ga jing trei bapala jau mensim bakho jublai pitrang bapinyo ki kamba ki joblai pitrang banyo bau blai jong pi ulong uba kham krau bani ki jing pang ki basher kai pitrang bau blai un le kamba ga rui ga jongi ya ka perthai baro ka wei shong ban penret ha ka digapor ha ki jing duai ublei jo ka jing suk un ya lam ya pi ublei jo ka jing suk un pentingen ya pi tungin ya duai lang ha ka digapor duai da ka ba ai tilut ya ladi duai da ka ba ong try nga don kam ya ka revival try nga don kam yu men sim bakot duai da ka ba ai tilut ya ladi nginya duai ko pa jo ngi ubahab neng ngi aingo ya me melong ublei ubang ila ban shania ngi aingo ba melong ublei uba hok uba shisha melong ublei uba khut melong ublei uba ka jing kentang jong me kalong ganong rem ko try jong kata ka jing long blei jong me ngi aingo bang iyo ban mani kum ya me ublei ngi aingo bang iyo ban penlot ya kapor ban shakri ya me ublei uba em ban uba shisha ngi aingo uba bang ila ban yo sngo ya gaktien ka ba bat ka ba don jingmot ka jama traya rap ingin amar kata ka ni kapor habang iyo sngo lang magaktien jong me ka ba ong satang ka ni gasnem ngin kam yo ya ladi ngin yet ya ka ba jalew tam ngin yet ya ka dono jong ko try langi seiso ni haga jinga dei ka jong shimat bat me try be yo ki jingja ki ba ja saudong yo ki jingja ki bangi mat aga jing ka dei na mar bangim seiso ko try ya rap yang ilang bagali kesngi
bangi dem banwa diga khamat jome ngin dem daga ba pen red yaladi melong ublei ubala ban le gi jing phalla melong ublei ubala ban le gi kamba melong ublei ubala ban le ki ba ka bor breu kamla kot kotrai nama kata rap engi bah bangi wan hajan jome ngin wan daga ba pen red yaladi ngin wan kotrai daga bangi bread ya ga dono jung ya khamat jome ngin wan kotrai daga bangi IT khama yaladi khamat jome pada bangi le kum takut trai ngin yo diang ya kari Bible ka basisha trai ya rap ngin namar kata bakat bangi dang ya dem bandua ya ni ka por ko trai ngin ong atrai pa ri Bible I can stand suana ka ko trai baba ka yo ban ma ya kari Bible ngandon ya ka jinge shem men sim ngandon ya ka jinge day ngandon ya ka jinge selok ka bajan ban me oblay ban ngalla ruban em na ka jing shisha juga ketien jome try bagai bedang dua kat bagi dang dua ye gari kapor la da don ko try ki parlok ki parjor ki bas ngau thu ye ladi da mar ka jing ban khia juga pop ka jing ban khia jo shaitan bar ki bor juga jing dom ha gari kapor ko try nga dua ya ka jing pen khia ka jome ko try ya ka jing pelat jome ko try ai bakin yo lat ban kam kanti ya ka jing isne ka jome ba dia ka jing kerkhu ka jome try la da don ki bapang ki basito ma gari kapor ko try ngada duai bala da long kamon jome men pasiau yaki men kale yaga jimot chuperkhat bagado no chongki bakin pendem yala di hame kin wat yaga khamat jome kin wat kotra yaga bor bade ka jing rap ka jome la don ki basati shakum hagi jing bagi jing le ki bam don manu manu batem trai haga ne ka por haga ne ka jan mit kotra nga ra yaki khamat jome nga ra kotra be banya salam yaki ablay daga jinget pamelo ublay Sgau pen khia ai ka do not ka chongki ablay pen khia ai ka jingmot chung perkhat bat pen khia ko trai manginang la bani ya me ko trai bat ban perthu bot ko maga ktien jome ka dawa baga khot yangi shim na maga ta ni ka buram seladi na ba kartu jisu ga dwai